Kadau ke bakrau ke penlong yang igi biru bangim yo samlah kalong bangim tip kum no ban pediang ya ka jengit. Bar ngim tip kum no ban I ya kiwe. Bon bah ke bakali nga ya ne ko be jengli balai ngim yo samlah. Kum no ngin yo samlah. Kum no ngin le kanang bakata ke be I jongi kin I jengi. Ya kata ngen yakran hakani ke video jonga mentakasngi. Henry hashwa bangin poi syakata benta ngasuka ban penitho ya dade ba manga ngade Remington Bamon nakapor syakapor hapo jong geni ka channel pio shibun ba ke jing hikai haka jing de ba ka jing I ka jing im ka jinglong ka jong pi ka ba manlakasngi. Nakata daw ngalapi kwa ban yo ya ka jing sneng ya ka jing gentiu ya ka jing yetho khana haka jing im jong pi ka ba manlakasngi wanam klep ban subscribe ya geni ka channel. Tongin stang kadaw ka ba khrau ka penlong yang igi biru bangim yo samlah kalong bangim tip kum no ban pediang ya ka jengit bar ngim tip kum no ban I ya kiwe. They don't know how to receive love and how to give love. Ngan ongi pi ban I bat ban pediang ya ka jengit kata kalong ka jingdon kam ka bakrau ha ka jingim jong igi biru bangin yo ya ka jingit ka basisha. Ngim don kaman wat ya ka jingit ka basisha. Henry to long pi ka basisha ka jingit kan sawan ha ka jingim jong pi. Bonsen ngim jus ngau tho ya ka jingmut ba shisha jong ka jingi habangi I kiwe bonsin ni khmit lenti ba kita ke be I jongi kin long le kin le kat kum ka jingmut kat kum ka jing perkhat jongi. Henry kata kalong ka babakla ngan IP da kanuksa kaninga karen shwa ya ki shendrang shibo menta u shendrang u I ya ka we ka samla bar kata ka samla ka shet syukur yu bar haba ka shet syukur yu kumta kala rung hapo ka jingmut ka jing perkhat jong ba ki ken thei ki long kum ne ki ken thei ki long ka ba shet syukur ki long ki ba thok bat kumta ter Bat haba uyo samlah da ka bathamai ro ula wanra lupa ya kata ka jing sngau jong ngush pang kata ka samla ka barim jong bagi ken thei ke long bathok ke long ka syukur barkani kan wanra ya ka jing snyu ka babundaj baka jing jia ka basngausi kani ka juk ka jia ya ki ken thei ro ngatip bon ba ki ba perkhat kumne ba bang la sha thok la sha syukur ngila sha shet shisen kamut banginom alat syu iki bakin shet biang ngi sajisen bat Henry ngan ongipi baka ni ka jing perkhat jongki ka long ka babakla ngan ongi pi bahabang ngisha shet lene ngisha hagi samla jengi kidon kidaw kumta shim ya kata jing sha shet jong pi kum ka jing sneng haka jing jong pi bat habangi kendo yagi samla ki bathamai kier ban yat na kata ju ka denti ka ba penlong yangi bangin sha shet kelet no ya kitu ki ek barim bat im ka jing im ka bathamai stang ya ka jing denti ka bathamai namar lada ngimle kumta ngin ngop yang haka ju ka denti bat shisha ngan ongi pi ngimla shu ban yo ya kita ke be haka jing jingi lanu ro bat ngin nesa tang haka jing wat bat minom lap shu ya kata jing ka basisha mentakasngi ngan IP ya ki santli ki daw ki ba ngiju khmi pha ya ki we kan mau kene kam de ka solution ka de tang ki daw bangi pek ya ki samla jingi bat haka bakut ngan IP ya ka solution lani ya ka answer kumno bagin jet ya ka jingi ta ki santli ki bangi khmi haki we ki long kumne ka banangkong ka mat jongki ka physical being ka spa ka jingdon ka jing em jongki their assets ki ong ka balaipat ka jingmut ka jongki the way of the thinking ka basawpat ka jing sngo jongki ka emotional ka basanpat ka jinglong ka bakanjaman sim the spiritual behavior to ale ngin persyang ban sngo tho ya kini ki santali ka banangkong habangi ong ka mat jongki ngiju sngo bhai ka ning baki ong ka long ka bahabru lani la raushn rang ulong ba ikhain ba katen english ki ong looking hot, looking sexy. Berkata ka jing bahabru jongki, berkata ka jing long jing ikhan jongki, kapan ketik ya ka jing mut ka jing perkhat jongi, bar ngistang ban fall in love ngistang ban I jeki. Kata ka long ka jing yo I ka banangkong. Kabangi pet ya ka met bar ka ka ba pau shabar. Kabaar ni itnat ya ka jingdon ka jing em jongki. Their assets ki ong tempareng. Habangi pet ya ka sapti ka baki phong, ya ka baji ka baki ding, ya ka phone ka baki pendan kam. Lane ya ka kardan ka baki bat, ka jing start ka baki achieve ka baki yo ha ka jing em jongki. Bon ka bakmi ba ulong unong tre sarkar ulong u officer ulong u doktor ulong u scientist. Barkum ta ter. Ha ka we ka liang ngilapan ong bangi pet ya ka social status jongki. Kabalai pat ngi itnat ya ka kom perkhat jongki. Ya korkom keren jongki bonsen ngila bagi berukin nang bahaban pasyat ya ka jumut ke jemperkat ya ka idea jongki ki nang bahaban keren bat habaki nang bahaban keren kumta ka donno kita ka attraction kumta ngistang ban itenat ya kitu ki beru basapat ka jing sngo jongki ka bagi khot ka emotional kidon kata ka jing sngo ya ki we ilong ki ba sngo tho caring ki badap da ka jing emotional ki ba aimen sim bat ki ba krushan iwe ya iwe
kebasan pat ka jinglong ka bakkan jaman sen ha ka bangi pet ya ka kom im jongki ka bak man lakas ngi ngimpet ya ka ek ka ba pawa shabar Henry ya ka ek ka ba bore shapo kita ki bayat taki ek ka bakkan jaman sem ban ya ka ek ka bakkan jado kini ki long ki santali ki jinglong ki baton hakiwe ki ba ngi jupet ba Henry ka jing hangne ka long bonsen ni pet ya kini ki laitali ki ba shwa but bonsen ngjuklet ya kini ki artali ki ba hadin kini ki laitali ka ba nangkong ka ba ar bat ka balai ki long ki ki ba kala haman la khlimat ha ka jing em jongi ki biru hatang lanang kendo ya kino ki biru hayo ya kinong di jan ya kinong di jhor kinong ap hadukan kila bande ki ba itri rangkat bat phi man lagi khlimat kini ki laitali ki kala ha ka jing em jongi ngiyo i ani ka jing bahabru jongki ngiyo i ani ka jing don ka jing em jongki ngiyo i ani ka do ka jing nang jongki banyakran katno ka jing nang jongki ban perkat namar delang ba jongki te ki laitli bonsen la atrak la nei la khrenyengi bat habangi pet ya ki te ki laitli ki bahaswa kan mau bangim de ban klet ya kita ki artli ki bahadin hakabas dang jong kono ka jing i jongi hakano ka jing ya pi jongi haka jing i ngidi ban pet ya ki te ki laitli tang ba ngim de bang klet ya kita ki artli pat kini ki laitli kata ka jing bahabru jongki kata ka jing don jing em jongki bat ka rokom perkat jongki kini ki long ki laitli ki bangi haban pet ha ka jing stang jong kata ka jing ya dan ti jongi ha ka jing i tang ba ha ka bakut ngin ban pet ba hatu ki long ki badon kata ka jing sngo badon ya kata ka jing i ka jing ya kershan lem iwe ki ba aiman sem lem iwe bat kata ka jing long ka ba ka jaman sem ngimlawan ong ba kibiru ki ba ikhan kibiru ki ba bahabru kindon kata ka jinglong kering ka jinglong ka jing it ka jing sngo ka jing kershan iwe lani kinlong kindon kata ka jinglong ka ba kanjaman sem ngimlawan ong ba kibiru ki ba start kibiru ki ba don kata ka spa ka nam bat kuburom kinlong kibiru ki ba kering ki ba sngo tho nak mata jong pi kinlong kibiru ki ba aiman sem ki ba kershan ipi lani kinlong kibiru ki ba im ka kanjaman sem ka ai ka bangi de bempet kene ka banta ka basaw bat ka banta ka basan kam lele la utu ubriu lene ka briu jong phi ka long ka baduk ka long ka babej ka bamnang bom start Henry ka ai ka batan kam ka long ba ka dei ban long lene undi ban long ubas ngau tho udi ban long ubadan ubadap da ka jing it ba aiman se me phi bat ki ba krishan ne phi ha ka no kam ka ba fitre bat ka ba kham kong san ka dei ka jing long ka ba ken jaman sen kumno uim kumno uyaj hatu uim uyaj rengkat bat ka prothei lani uim rengkat ba ka jingim ka ba kan jable kata kalong baton kam ha ka jingim jangi kum kibru dadangi pej yakini ki artli ki jinglong ki baton ha ubru kata ngalaban long ba ka jingin jengpi kan long ka ba shisha ka jing bahabru jong ka kenthe ka jing ikhan jong ushen rang ka spa ka pho ka ba kidon ka jing nang ka jing start ka kardan ka ba kidon bat ka rokom perkhat jongki kamla ban IP ya ka jingit ka ba shisha Henry wat lada kilong ki biru ki ba sniudur ki bomdon ka jingnang ka jing start ki bomdon ka spa ka hajar ki bomdon ka kadan hapo jongki imlang salang ka social status jongki ka jingnang jongki bangkaran ka rokom perkhat perdan jongki kam lele kam laban ayengi ya kata ka jingit ka ba shisha Henry lada kilong ki biru ki ba sngautho ipi ki ba care ipi ki ba aiman sem ipi ki ba krishan ipi bat ka ba im ka jingim ka ba bha ka ba met ka jingim ka ba kenjaman sem wat lada kilong ki beru ka baru spa wat lada kilong ki beru ka ba siudur ki ba duk bat ki bomnang man perkhat Henry Pinton ya ka jingit ka ba shisha nakata daw ngong ipi wat penlut por pan wat ya ka jingit ka ba shisha Henry to long pi ka ba shisha ka jingit hangta kan sawan ngin second do pi ya ka bi pat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe